kumba phi tip ka jing sha than ka jong i mta kala kot chaka shispa sa pun riu kenta dei so ban ai ngu ublei mar mane kala wan ki doctor ban le ka check up để các công cái report các bài kỳ ai met cái trong y cái lòng normal mà để các tay các bạn nghĩ lại bằng tip spi và ba công bài lòng tay cái bật y biếng cái chỉ có chỉ khẽ em cũng bằng hạt độ mình miệt trụ này là thì cái trình keren cái trong y năng nên là po stage nên lòng hạt độ mình ru bật hạt độ mình tay là cái liang trong sarkar hi kampat don ru em ban communicate sangi habidi bakanika hunger strike kan iya kata tengnya nakaliang ka jongi nginom la ban tip mo iya ka jingbut trong ka government balai ba hadu menta kim kisus ngam mo bat kim long willing ban khot ini ban ya keren ya ka issue habidi baka reservation policy em ta kan ngai phi fin kata pila ban tip tang da pikli nakaliang ka government ma ka tu ka jing ai kum bangila penai ka jing kentup mo wat habakila tip hi bana kaliang jong voice of the people party milong scam bangile ong hidu ba miem kwa ban dan banta habidi ka rooster system nan trai play i na du tu ka singi ka baningkong ka baki khot ya ka all party meeting mo ngi lek hang tu da ka jing su thu ba habaki pha eta ka sti ki tho reservation roster mo te ngi ong trai la da ki discuss ya ka roster da ka baki base ru ya ka reservation policy tengi ni song ni keren hang tu rei habaki pat kila kentak ba kim tre ban ya keren ya ka reservation policy te nakaliang ka jungi so ba kam don jingmut markum bakalong hi ka roster hi nakaliang ka jungi tip ka ka roster dong da dong kam ban batai long nakaliang ka jongki kan